Jing imbriu yung iha ka perthe ia kalaplan janai thik da uble ha ka perthe ban ngin ya shong ya sa ha ka mariang ban ya tre kat bala single tenada shisha ha pertenga long tangu nong bila langayo tangka koit ka kia baro kamper las lap las ni hanga kishore Tang bakın mau ya lau blei nong thao udai hok ban yo kanam ka bakrau namar baro ka bangila yo diang dei baro blei hangi ula penbi